Kepada subhai pi sekanik amen faithful and true channel. Pada kena kesngi ingin ya page biang learning ini petang biang ya ke Bible study series. Kena ke series hakana ke episode jung ke bamanta kena ke episode ke nombor live kendai. Kena ke series hakana kena ke nombor live kendai. But hakana ke sengi ngi petang ya ke ikiba ngi lasange habang ngi page ya ka kitab Genesis kal nong ka pasau hakana sengi ke ikiba petang hakatu ke sengi ya page chapang uta Lamek di siapa ingin poi chapang Lamek ingin page ya kibenta kiba kam haswa ya kane bat kane ke benta ka kam haswa hakane ka lenong ka pasau ya ke ikiba ngi la sange ka video lene ka kelas ke baladep ladap ku aban si mekanikum ka kelas di kene ke chapang ki arngut si para ki badan hak Bible ki bangi jusem hak Bible ya ki ba u para u baar u baar usim ya ka jinglong men hak jaka jong un men u baningkong ukun u baar u kelalong ukun u baningkong di yakini ki ba ngi yo i haka Bible haka pareng ya kane ka jing long haka ne ka kom ki ong ka reshit aktin Hebrew ba une ukun banikong namar ba umla ban penyait lene ban le ya ka benta kum ukun prangsi di ulah syak kini ino ya kata ka jing long kun prangsi hala ujong para hakane ka kitab Genesis suruh ngi i pangkane ke jingjia pedeng ukain baru abel hakata ka jing long ke pangil i haka video kepala dep ba ublei upriang ya ka jong u abel bat siam la priang ya ka jong ukain kum kane ti kumno ya kane ka jing long jing priang yu ba ar khunu ba ar bat la kentai ya kun ubaningkong ene ke jing be no ya u naka song ka thau henry ban bu ya kun ubaar hakta kari ka song ka thau i ya kum kine ha kini ki breu haka jutang kabarim ba ya ka jing hapareng kyong the dispossessed of the firstborn sons nang ta bakini ki para senrang ki baar ki bal kalalong ki bakhuit ane ki sembai ki bakhuit tingi i ukan hoi nglai i ukan ubaningkong bat ubalayo yakane ke benta hakajaka jung ukun de ukun baar hakane ke benta ukun baar hangne umdei shu u abel namal ba ulayap di ulalong uset ha kitab Genesis ngi siam kane kal nong ke pasau rekod arpusan bat arpunriu ngan pule ya kane mo di wadam ulai poi biang bat la ke tengah bat kalakha wei ukun bat kal ai kerteng set ya u namar kala ong ublei ulai pli da wei pat ukun ha ke jekau abel namar ukain ula penyap ya u usetru ulai yo ukun baru ulai kerteng enos berkum ta terter hakata kapor kibriu kila sedang ban khot kerpat ya ka kerteng utrai tangi i pedeng u Ismail ki kunu Abraham u Ismail baru Ishak la khot hoi la khan kong na u Abraham ya u Ismail henrei pade lajit ya u Ishak haka kitab Genesis nong ke baar puwait khot arpuar hapedeng u Esau kini ki kun jong Ishak u Esau bat u Jacob Esau kun meningkong henrei la penlong pade hakmat ya une u Jacob bade upara baar ya kini siam ha Genesis arpusan khot arpulai nata don sa u Ruben berjuda Ruben de kun meningkong jong u
Jacob dari la nyau kerpang pat ya Judah Genesis sapu kendai dekat lahir sau bat dekat pra hadu spau nang tadon sa kini Zera bat Peres di Zera ukun banikong andai lajit ya Peres ka Genesis laipu pra dekat laipu arpunyau bat hadu ka dekat ke balaipu nang tadon seki arung si para ki kunu Joseph u Manase badu Ephraim di kening isiam hakala nong sapu pra dekat katnyau hadu kat kendai di kini kiba ong hang ni ki kun kibar kini kamtam kini ki kerteng ya paling kini ki the holy seed sumbai bakuit na Set Ishak Jacob Judah baru Peres ya kini laong ki kini ki line ma kajing hiar pateng jong sumbai bakuit ba poi hadu Jisu Mesaya na kini ki beriu ma nadu Set kalanjong Jisu kini na Set Ishak Jacob Judah Peres kumang siam haki gospel arti lagi gospel kum Matius bat kum Lukas ha gospel kum Matius ngisiam hakala nong kabanikong dekat ke ba ningkong hadu dekat ke ba kandriu bat ha ka gospel kum Lukas ngisiam hakala nong kabalai dekat arpulai hadu lai pupra kadon kajing ya keliang ketien lene kajing ya penun kam keliang ya ki ketien ha ka ketien Hebrew ka pen I ya kene kajing ya wir no jong une ukain but ya kari ke ba une ukain ulalet pensyong kari ke ba ulalet pensyong ke badon sam ingi jong ka Eden ka kerteng ka not nang ta haktin Hebrew ka dan ketien nad ka pamut ban yait na ka we ke jaka se ka we pat ban yait na ka we ke jaka se ka we pat te kata kaktin nad nang no syano mut nak per Eden lene nak kata ka jaka ka ba adamot ka im kila sya be ka ba ki kun jungki argot ukan berabel ru kila don kila imlang re nak kata endang sya be syu te nat bat ka ketien jong ka snong ba une ukan ula syong ka kerteng ka not te not ketika ri syakaba kain ula let tak kani kalong kaba ngilak ban yoi na kata kajaka kaba kidon lapa penring kang par lene la be no nang ta unlet sha mi ngi hangila ong mensua takene ke video baladep utrai hadin kata ukan ulalet no bak na khamat utrai bat ulasyong hakarinot syami ngi ka Eden syami ngi sya ka Eden bat yakene kaktian syami ngi siam ha ka Bible jadi kong i kene ka keper Eden kadon syami ngi ti hang taru ngi i haka kitab Genesis kalau dekat pupra dekat kalau nong dekat pra ngi siam kene di utrai ublei ula penlong ka we ka keper Eden syapang mingi Kini keper Eden udan syapang mingi nang ta u kain ula syabe syapang mingi ka Eden mut na Eden biang syapang mingi biang bat ngi iru ba ya kitu ki arngut ki angel balabu u kerbem balabu haka kerdop jong kene ka keper Eden labu haka kerdop ke ba don syami ke bandrung syakene ka keper kene ke bangi syam haka lenong lai dekat arpusau long lai dekat arpusau ngi syam kene ba ublei labu ya kene ki kerubim
Ulapen mi no ia ubriu. Bat ham ingi jong ka keper eden ulabu ki kerubim barka white lam bat habading batalan barok saudong ban ap ia kelenti sya uding ke jing im ni ihang ne. Te kami ingi ya kane lapunan kam berbor hakabaya day bat ublay haka jingdon jinga day bat ublay bat kane menta haba ya kane ketin mi ingi lapunan kam haka jingdon jonga jinga day ubreu bat ublay mun ke jinga kren ubreu bat ublay menta bat kane kami ingi ka kalalong ka jaka jong ke jing bisar bat ka jing ya klat haba deng ublay bat ubreu ya ukain lasa be syata syami ngi kemangi siam hakar khot ke bakhan riu ngla pule mentam nang ta ya kitu ki briu ki balai le persa yo blai ta ka bakite umot babel apa kile satu la tho ang tu bakila le sha ri mi ngi ki than mi ngi kane ka jingjia ka don haka lenong ka bakharwe jong ki kitab Genesis ta thok kum ne hagar khot ka ba ar anda ki briu kila kendria jaka nakadong mingi kila lap ke jaka rimadan hari shina bat kila syong lasa hangta ki briu kila kendria jaka nakadong mingi kila kendria jaka nang ta sakawai pat ke jingjia apa deng Lot badu Abraham de haba Abraham lakili ya kun persaju Lot anda kila ya keren baki de ban ya khlat no kana bon don jinga ka dia apa deng ki jinri baki nong sarai ki nong trei jongki apa deng jongki de ula lajit ya ka benta ka ba syapang mingi ka ba kataka syapang mingi kalong kumba ong kini wei baong ba kani ka mingi ka ba ulot ula lechong ka de ka Las Vegas jongka ni ka pertei ka ba ndai ka nong ba ka ba tap da ka pop ka nong ba Sodom ka beng siam ha ka nong khatlai kitab Genesis ka de khot khadwei tingini pule na ka ne ka lonong ka pasau de khot khat niau terter hadu arpusau ini pule kene ini ke badai pang ki kun ki ksiu dan ki kun ki pami pateng na ukain hakane ka lenong sau khot khat niau hadu arpusau de ukain lay poi berlaka tengah kalapun bat kalakhayu enok la take away kanong ba bat ula ai kerteng ya ka da ka kerteng ukun jong u enok now enok lakha ya u irat pat ulalong ukpa umehu ya el ulalong ukpa jong umethu shael bat umethu shael ulalong ukpa ulamek ulasim arngut ki tengah ka kerteng jong ka wei ka ada jong ka wei pat ka zila ka ada ka lakha ya ujabal une ulalong ukpa temen jong kitu ki besyong ha ki yingjan pa jong ki nongri jinri upara jong u kerteng ujubal une ulalong ukpa temen jong kitu ki patem duitara bat ki put syarati ka zila pat ka lakha ya utubal kain une ulalong ukamar basna ya kitiar runong bat tiar nar kapara utubal kain kelalong ke nama ulamek ulaong haki tengah jong u ko ada bat zila to sngap ya ka ketin jonga pi ki tengah ulamek to syakskor ya kabangan ya tu ngalapenya bi away breu ubapen mensaw yanga usamla ubasyok yanga lada lapen hiar keput nyausha ya ukan ya ulamek lele nyau pau nyausha ke bangi iya kane kade ka jinga tu pateng lene ya kikun ki ba hiar pateng
haka sen ke benikong haka Bible. But ya kene ka list ke pangi la ya sngau sepang ki kun ki kti ki jong ukang i hang ne ya ki story la ne ya ki khana la ne ki jing ya thu ki bansa sedang nakine ba ya ka kitab Genesis ru ya khana ka sedang par kene ke jing ya thu sepang kene ke list jong ki kun pateng la pateng jong ukang yakini la bu hakini ki jin tho ki balong sertap kini ki don hapeng kini ki khana but bun sin ki nong pule ya ka jin tho bu khu ki le klet ya lene ki ya lait no na kum kini ki list lene ki perkhat kini tang ya ki balong ki ba haswa lene hakabukut jong kajing yathu di depan perkat kumne bakini kim da don kam mo kini ki kerteng babon ukpa jong uta ulong kpa jong uta tatang isi perkat kane galong kepas ngutai ban pule ya kene ke bari tangki kerteng sudah tatang perkat kumta bangi pule ka Bible kalong ka papakala ki nong tho ya ka Bible ya ki bangi ong la ni khot ya ki ni ki nong tho ya ka Bible kita ki bala yo jing persat na ublei ki don ka jing thmu ka pakarpang ha ka baki ai ya ka list jong ki kerteng jong ki briu ya ki bala tho ha ka Bible ya ki briu ya ki bala don ha ka ne ka kerteng jong ka ne ka jing ya thu ka pen i ya ka we kata kalong ka jing kular ka jong ublei ban ri lene ban bu bha bu khop ya usumbai balakular ban bu bha ban bu renti ya utau sumbai balakular rak ba kedau lengba jong kene ke jing bu bhai utu usumbai balakular sya unong suspa u mesaya pat bun sin ya kane ke jingkeli laju keli mano lene ke ai kata ka tengah jung ukan kumno ukan ula sem ya ka tengah jung kuno ulai kendu ya ka tengah jung way was bishop uba keteng Augustine jong ka hipo bolong ru doktor jong ka balang ulah kedau ong ba kade kumta re ulak kedau ba kane ke balong kepala benlong ba ka tengah jong kan let's say kalong ka half sister lene ka kade ke balong hi ka para ke jong ukan hi mar une u Agustin u ong kumne kumba ka lalong haka history jong ka judge benriu jong ki breu but hadin ru ya kane ka jing syong kurim ke baning kong jong breu ya breu ubala sim na ka domet but ya ka tengah jong u la sei na ka kurung jong uhi but ya kane dah kabalek kumne kade kata ka jing don kam ba ushenrang bat ka kentei dan ki shenrang ba kentei ki de ban don ya kane ka jing ya sno ka jing ya so ka wei knang ban wanra ya ka jing bun briu jing bun pai mo ba ushenrang udai ban ya so udai ban ya long ka wei ka met bat ka kentei kenang banduk kha ki kun ki kti kan kum jing batai jong Augustine but hage tu ki por om siam ladon mano ki breu lait tang gitu ya ki balakha nakine ki arngot u adam bat ka im te ki shenrang lani kirang ba kin sim ya la ki jong ki para kentei ban penlong tengah yaki but
ya kane ke jingle ya ka ba la le nakadau jong ka jington kame ban le kumta ha kitu ki por ki ba ndai ki ba ning kong ya ki ba hadin pat ya kane kar kom ya poi khai ya shong kha la khang bat la adong la khang la adong but warlada ya kane ka jing ya shong kha haswa jong kane ka hukum lene kane ka jutang ya kepala ya te ha ulum Sinai riban shwa ya kum kini ki irkom shong kha lasha. It was quite allowable in the earliest ages of human race to marry one's sister. Andre ia mentapade syem lasha syu ban lek kumta. Syem lasha syu pangidang lek kumta. Ya kene ka jing tho uneu Augustine ula penmi ha kawe ka thup jing tho ka jung u ka pakerteng ka city of God. Ka nong ba jung blei. Ka Genesis san dekat sao ka yathu hangi ba u Adam uladon sa kiwepat ki kun shinrang bat ki kun kentei ngi i hang ne dengan pulih hang ne kumba kalong hadin ba kha Yoset u Adam ulaim sa praspa snem uladon ru sa kiwepat ki kun shinrang bat ki kun kentei nantangi yo i ya ka tengah jong u Abraham ka Sarah kalong haparing kiong the half sister jong une u Abraham ngini pe je kene ha kene kalong ka arpau Genesis arpau ker khat ar ngin pule kumba ka tho hang ne nolor kata kalong da sisa ka para jonga ka khun ukpa jonga Henry omdei ka khun ka kemi jonga tumut ka Sarah ka dei ka parahi ke jong u Abraham Henry omdei nakaju ka kemi nakawipat ka kemi Henry ukpa udehi uju kupa udehi uju te ka Sarah kalong kumtate u Abraham bat ka Sarah ki desi para te uju ukpa re lakajong ki kemi bat ka jingkang banya shong si para lene banya shong kha si para lakhang ye kane ha ka boong mene ha ka Sinai covenant ye ke bangi siam ha ka kitab Leviticus kalong ka khat pra dukhat ndriu hadu khat pra ha kane kalong bat hakini ki dukhat jong kane ka kitab Leviticus la yathu shai bha bat ka ke banjia lada ki armur ki badon jinga day lada si para si bakha bat nyakha bat ki mama banya shongkha ke banjia hakine ki dekat jongkane kitab Leviticus ke banjia ke bat ke ba ap ki balek kumta ki bai shongkha kumta ke de ke jing yap de ban pan si tom ki te ke ba pen yap ki but ya kini baru khoi nang tangi siam susu usahaka Leviticus kal nong ke ba arpau khot sipau hadu arpuai sepang kini kirkom shongkha tu kain bat ke ying ka sem ka jong u kiralong ki breu ki paningkong ki ba shong haki sinong ki ba he but kakumba la tho hakane ka Bible Ulamek udei ubreu ubanikong ubadon bun tengah. Ni i mene la ya pule mene ka ada pat ka zila ki kerteng jong ki tengah jong ulamek. Udei ubreu ubanikong ubadon bun tengah. Ubreu ubanikong. Te kano pateng benriu sakwe pa jingkeli mentangin ya pet. Kano pateng benriu kadon haba sedang nadu ukain tinggalak ban pet yakine ki kerteng ki pateng benriu ngi i kumne ngi i ukain ulong kpa jong Enok
lalong kepa jong irat. Irat olong kepa jong Mehu Jael. Mehu Yael. Nang ta Mehu Yael olong kepa jong Metus Syael. Padu Metus Syael olong kepa jong Lamek. Lamek olong kepa jong Jabal. Jabal kemud ban Yalam. Jubal kemud katukai trumpet jingput. Nang ta so tubal kanyi tubal kemud metal. Nang ta kejemut jung kan haka Hebrew kemud ban yo. Ban yo. Di kum tu. Nang ta ni isa kewipat nama. Nama kejemut jung tin nama kemud lain naama haka Hebrew kemud preti bab Hebrew. Ngim don jing tikna la man la kaneka pateng. Kepala jer kerteng hang ni atau kedai ka pateng ka but mar sendak naem. Ni hatau kini ki pateng kini pateng belajar kerteng ha kaneka Genesis kelong ka pasau. Atau don em jing kut na kini ka pateng. Don em. Tebun kini ki kisim kepada nak kini ki rimi buan ya kini kisim habathok ya kini ki list jong ki pateng kawai pateng benri hadin kawai pat ke pateng ka don ru ka jing ina hapedeng jong ki kum hapedeng jong wei usim bat ya kitu ki departemen jong departemen jong bat ru bat usim uban sawan har kom thok ekelis kilong kumta ti apa ngiong na apa yathu ya kapateng ong une di ukun jong utah ne di ukun jong utah but let's say apa ong kumta ru kemut hapedeng jong une ukpa bat une ukun di bala thok hakajin thok hang tu pangkeni kijing yar pateng let's say kala aban jia ta kibun spa snem ru ya kijing jenghai jong ki kumkan uksa hak kewipat niki jing thok ispang kisim Sumeria but hapedeng jong kini ki list badai pekini kisim Sumeria kidon ka list kepa poi syaduk ki nyopo pateng nakataka list jong kita kisim la ino nyopo pateng la ino tikum yakini la syamru haka Bible bala don kejing ino kumkan uksa ha kitab Exodus kalong keban riu dekat kat sau hadu arpusan hang tu la ay kalis jong sau pateng hapedeng Levi ukun jong Jacob lan jong Israel pat umases la ino hang tu nang ta ha kitab banikong jong ki chronicle ne ka jing tho kan mau kalong ka banyau kot arpulai du arpunyau hang tu pade kidon ya kalis ke ba kam ya jan jong ki sipho pateng nak menta kaju ka por bat kaya ya ke ba la tho ha Exodus ndriu khat sau hadu arpusan nang ta kenika kitab banikong chronicle biang kalong driu kot lai du khat sau hang tu la ai ka list jong kita ki pateng benriu haka lain jong Levi kadba kitab Esra kalong ko banyau du iwai du san hang tu pade la ino ia ndriu teliki kerteng dikumning i oh tekini kijing ngilabanong kijing bakala kijing lum ya ki list jong ki pateng benriu ki belong ki kun jong ki departemen jong ki ngilaban ong bakane hang ne kedot ke jing bakala hakar kom bu bha ya ka list jong kini ki jing hiar pateng te teng ki don bun ki daw babalei lale kumta hak gospel ket kum Matius hak list ke bangi siam hakane
ka list habadai bat ki pateng benriu nakaba ujisu ulami kum kanuksa hang tu balai Matius u ino bat ulabu tangi tu ki ba ulabu hang tu bat ba ulabu uru ha kata kadur ben ai lai benta lai benta ting tung i hang tu khat sao lai set ki khat sao lai set ki khat sao bat lami total ki kerteng sao pu ar kerteng te nakamanta Matius ban snaya kalis hakane karukom u la ino no dakajing lek khnang ya lai ngut kisim ke hiar pateng na usim David nang ta susu haka list jong kisim jong kini kisim mingi mendai haba omdon kita kiba hiar pateng direct na utu usim ha utu ukun jong usim te ya usim ubah satung udai nakawe ka ying ka sem ke batamai a king of a new family line te lapen long pade ya utakum usim jong utu unong sensar ubakam haswa ubadang sen kumbajia hakajing pen itu ya u Daniel sapang kene kejing dia hang tu hari Babylon hakabaya dei bat usim ujong ke Babylon bakateng u Belshazzar bolong ukun jong usim u bakrau u Nebukadnezar kakum ka history une u Belshazzar ulong ukun jong Nabonidus ubalitang uriu pajba ubala kurup ya kaneka ket jong ka ket jong usim Nebukadnezar ya ka ki kun ki siu jong ki de ban yo pateng re la yo pateng beri da uwe pat ti ta daw hang tu i pa de ki kun jong Nebukadnezar re Belshazzar ubom de ukun jong u Nebukadnezar re ukun jong Nabonidus bode tang uriu pajba te ban ai ya kajing biang jong kene ka lain ba uni Matius ula ai lene ya kene kajing dia jing bu renti ya ki lain jong ki kun pateng la pateng jong ki sim ha kini ki near east ki baong te une u Belshazzar ini Belshazzar bode kun jong Nabonidus de ulakam ba mau de kun jong usim bakrau budang suyam de kumta de hakane karkom ba usim jong kari Persia Darius ubanikong ba mauru ulap wanra ya kejinga de bat usim bakrau jong kari Persia usim Cyrus ubanikong hakaba mau une mano une Darius ula job bat ula ya usim jong kari Persia ula kini ya ket jong bat kani ka list jong shipau pateng now Adam so Noah yung siyam ha Genesis san iwe du ulai puar bat shipau pateng now Noah na kun jong Noah pateng ushem so Abraham yung siyam ha Genesis kadway nata ki dikhat shipau arpun riu yakin ke list let's say la bu khnang hakane karukom ban penmi ya unombar shipau namarba ka jingmut ban penon kami unombar shipau kalong ban wanra ya kata kiong apareng the number of perfection of order ban wanra ya ka jing janai jong jing longrenti kawei hadin kawei pat ti kum tu ina pecho tangkat tu ngin sa
peteng biang syapang une ulamek haka video kawan sawan tiban yo sengap biang ti sengap terter ki video omla ban ai si lenter borok si kenta tang da kawe ka video tang kawe jing patai kinong sengap kin sathaj bat kin om don poru ting sengap kendiat na kine tu try yung kurku pi like share subscribe ki bumper subscribe pada sam se ki pat ya kini ki video kenapa ki kini yo jing matoi pat jing tip